Kestep ka bakaman nakam ta jong pi baro ki parlok ki bajupet ya kan ka program jong good news TV. Bana kaliang jong jingi seng samla ki jipi snat sep ngi leng baga good news TV. Nya ai kubla ya pi baro ha ka kerteng jong Jesus Christ ba utrai. Mat ka jing pusuan lengkot naga krian ga jong ulai. Leng ba jong ka step kanong naga kitab u Joshua kalanong ga manangkong ga rekhot ka bapra. Kalor ka subject kumlu ki kersan ken perkhat ki parlok kajengmut lene kani ka main ka jong ubreu kalong ke bamayan hadu kata ta mat nakani ka jengmut ki jeng perkhat kimi ki jeng penpau ki jeng kwa ki jeng keren ki ba penlong ya ki babon makin shim ya karai ka jeng le ka jong ki mat ka bakta ru ya ka jenglong ka jongki kidon ki por ki bangisko bangila bante lakam ya ka jemut ka jeng perkhat har kidon ki poru ka bakam longkum ta kadon ka por ka bangidon ya ka jeng bisni ka bangi perkhat ya ka malade kadon ka jeng wet kidon ka jeng kwa kidon ka jeng kan mau ya ki ki bangim dei ban kan mau ban ngala ban bu hagak chen pareng kajing perkhat ya ki balong negatif. Bad habang ya excited bad kini ki rukum perkhat ki balong negatif. Lene kajing perkhat ki ba snew, kajing perkhat ki ba mentoy, bad ki ba penlenai. Kum ki breu ngi persyang. Ban perkhat daga bang abu hakatian pareng ka bang ong ka positive thinking. Hanrei kini karkom perkhat kalong tang sipor. Mat kamla ban long ka jubab. Bakum no ngila ban te lakam yala ka jong jengmut ke jeng perkhat. Hanrei long ba jone ka step ngakwa bang nilam jengmut. Sika wei ke benta. Haka bang yimdon kam ya ka positive thinking. Hanrei ke bang don kam ka long ka godly thinking. Baga khien ka jong blai na ka kitab Joshua ka nong ban kong rekhot ka ba phra ka ong wat ai bakari ka kitab ka hukum kan jano naga sintur jong me hanrei mani ai perkhat ya ka senyas ngi khnang ba man yo sumar batle kat bakum ya baro balat ho aka na bakum ta man roi halakalunti bat kum ta man man bha ki parlok baro ka jingai perkhat ya ka ktien ka jong ulai kan ya rap yang ngi bengen yo ya ka jemut ka jeng perkhat ka babet ka jemut jeng perkhat ka babha bat ki dan sautuli ki benta ka manangkong kajeng perkhat ya ka ktien ka jong oblei kan yarap yang i bengen yo ya ka jemut ka perkhat ka bakhut kasiti syaki Filipi kalau nang basau rekhot ka bapra kaong haka babai no ko para banget ki bakhut to pin perkhat ya kini malai ba ktien ka jong oblei ka khot yang i bengen don ya ka jeng perkhat ka bakhut kadau kolong bau oblei hi ulong u bakhut Badahaba ulong u bakhut ukwaru yang ngi bengin long gi bakhut. Daga bangi sedang naga jemut kajing perkhat ka jongi. Ki parlok baro haba ka jemut kajing perkhat ka khut. Ka donot ka jongi ka khut. Ki kam gi kti jongi ki khut. Ki ktien ka thuliet ka bangi kran ka khut. Ka jinga dai bat ki wei ka khut. Baro ki sedang naga jemut kajing perkhat. Bat kum ta ka khot yang i mengin don ni ka jeng perkhat ka bakhut bat ka bas ngotonat kalong habangi don ni ka jeng perkhat ka bakhut jaktin ka jong ublei ka kular yang i haga gospel ka jong Matius kal nang basan na khot ka bapra suk ki bakhut haga donot namakin yo i ya ublei ka baar ka jeng perkhat ka ktien ka jong ublei kan yarap yang i mengin don ni ka jeng perkhat ka babha ngi hagis ngi kiba ka jing atatien ka don hangi bat kham tam ka jing thrais neu ka balabu aktin pareng ka bangi ong ka jing long pessimist magani ka jing long pessimist ka jongi ka kta yang i hakaba ngi siu i saudong jongi tang ya ki basneu ya ki babha bat kini ki kta yang i bat ki pendu jingkerman yang i Ka kitab Jeremiah kalau nong ka bar pu khandai ka khot ka bakhat we kong
Nama ngatip ia ke jengmut ki banga perkhat syapang jong pi ong utrai. Ki jengmut ka jeng sukan. Te om ki jong ka jeng sneu. Man ai ka jeng kermen ya pi. Ha ka por bakut jong pi. Ki pra banget. Mat ki parlok. Kum ki banget. Ngidon ya ujisu. Ubama ulong ka jeng kermen. Mat ula ai ru hangi ya kata ka jeng kermen. Mat ka jeng kermen ka ba u ai ngi. Kadi ka jeng kermen ka ba im. Mat nama kata-kata ka jeng perkhat. Ya ka ba ha. Ha bangi don ya kani ka jeng kermen. Kan ya rab yang ngi bengin yo i ya ki ba ha. Kamher ka jeng syam jongi kalong ka ba kumno. Kamher ka jengi kendo ka jongi ki long ka ba kumno. Hare bengin long positif ya ki. Ki bangi ya syam. Ki bangin ya kendo. Leng ma joni ka sngi. Bat leng ma joni ki sngi ki banangwan. Bat kata kan ya rab yang ngi. Bangin don ya ka jeng perkhat ka ba ha. Ka benta ka balai. Ka jeng perkhat ya ktin ka jong oblei kan ya rab yang ngi bangin don ya ka jeng perkhat ka basuk. Baro ngi kwa bansuk. Hanrei haka jeng perkhat jong gibreo. Ngi perkhat ia ka basuk haka lawai. Hanrei ngi kelet no man perkhat ia ka basuk haka babenta. Kasi ci jong Yohanes kalau nang bakat saur kat ka bar punyo. Uji su hang tu wong ya ka jeng suk nga ya pi. Om ku maka perthai ka ai. Nga ai manga ya pi. Uji su ula kular yang i. Man ai ya ka jeng suk. Ka jeng suk hapdeng ki jeng e. Ka jeng suk hapdeng bon ki jeng yesem. Ki ba pen ki phalo yang i. Ka jeng suk ka ba ma hi ukular. Ban long lem bat ngi haki por baro. Kajing suk kadi kajing long kenjai hapdeng kajing ki phalo. Kajing tengen hapdeng kajing sngosi. Bat kajing sngaus kem hapdeng kajing long senjor. Bat kasiti syaki kolosai kalau nang balai dekat ke bakatsan gong. Bat tu ai ba kajing suk ukres kasen syar ki dodot jong pi. Kaktien kajong boleh berkajing ai perkhat ya kajing kajong boleh. Kan ya rab yang ngi bengin don ni kajing perkhat ke basuk. Mania suk, bat kibah yang kibah sem, kimarjan kimarpa, kibangia turai lang, hagi cakap turai, kibangia pule, hagi cakap pule, bat ya kiwai pat, bat kani rap yang i bengin don, ya kajeng perkhat ke basuk, bat kabenta ke basau, kajeng perkhat ya kaktian ke jong boleh, kani rap yang i bengin don ya kajeng perkhat ke basaiso, ublei ukwa yang i bengin don. Dan ni bengin long ki basaiso. Bat haba ublei urat hau yang i. Kajing temu kalong hi bengin long ki brio ki basaiso. Badan kaman perkhat ba. Kenang ba kata kajing mut. Kenang ba kata kajing perkhat. Bat kata kajing temu kan long ki basaiso. Ke gospel kajong Matius kan dong ba arpusan nga dekat ke bakat sah do ke balai po. Hang tu kaya tu yang i. Syapang di parsi gitalen. Bat hang tu ka penpau. Bau beli ukwa yang i bengin long gi basaiso. Hakanu kanu ka benta. Hakikam ge jongi, hakijing puli ge jongi. Dan ni hakanu kanu ka benta ru jong ge em. Dan kaman long gi basaiso. Da kalenti ka badai. Kalenti ka bau beli usyam sngobha. Om dei da kalenti. Kabala ban keta ya kiwei. Bat kabala ban keta ru. Hakajingnya day gajongi. Bat ublay. Nama kata ki para pengen. Ke gospel kajong Yohanes kanang bakatsan nga dekat ke basan gong. Uta ubaya ini hanga bat manga u. Uta usai so shibun. Nama klem manga pimla le ayay. Kabakot yang i mangimla manlong gi basai so. Lemda ngisno hau Jisu. Lemda ngi yaine hau Jisu. Mat kaktian kajong boleh ke hikai yang i. Lingba kita kisau tu lagi benta. Bakumlu kum Kristan ngin perkhat. Made hang taru bangin tela kam. Ya kajemut kajeng perkhat jongi. Makino ki basliu. Kino ki ban telep no ya kajemut kajeng perkhat jongi ban ya lamba kala ngi. Kino mla ban pen bakala yang i. Daktin ngajong boleh ka khot yang i. Bahabang yai puson ni kaktian ngajong boleh. Kanerap yang i bangin yo ya kajeng perkhat ke bakhot.
Kajing perkhat ke babaha. Kajing perkhat ke basok. Bat kajing perkhat ke basaiso. Tu ublay unis na iban kerku. Lingba kan kajing pusan. Ya kaktian kajong ublay. Tu ganyan duay. Ublay baru kupa jangi ubah meneng ya ingo ya mereka kontrat lemah jangan kestep. Kabangi yo ya kan lat ya kabangin pusan ni kaktian kajong me. Kabahikai yang ikut kontrat. Bahabangi pulih ya kaktian kajong me. Bahabangi perkhat ya kaktian kajong me. Kan ya rap yang nongkong ke kontrat bangin yo ya kajimut kajing perkhat ke bakhut. Kajing perkhat ke babha kajing perkhat ke basuk bat kajing perkhat ke basaiso. Mat kumta au blay yarap yang ikum ki preo. Hapleng buon kajing telat. Ki balong ruka daw ko kontrat. Kabami kajing bisni, kabami kajing pihun, kabami kajing perkhat ya lade. Bani kabangi de ban perkhat ya kajing iet. Bani kabangi de ban perkhat ya kajing sok. Bani kabangi de ban perkhat ya keno ke babha. Ai bak tin kajong me kan yo ban song khat ha kajing em kajong i. Bamaka hi kan ya lammi kajing perkhat jongi. Barakata ruka kontrat ngila ban long kesakhi. Nagamta ka kerteng kajong me. Kerku yang i ka kontrat ha bangin sedang hi nang kasngi ki kam ki kiti jongi ha kajing puli kajong i. Bat haki waipat ki benta. Inyo ya kajing muci perkhat ke bakhut. Kajing muci perkhat ke babha. Ke basuk bat ke basaiso. Pada anda ha bangin kheliap ya kan kasngi. Ngin kheliap da ka bangi aingo ya me. Me ya lam yang i. Lengba kan kasngi hi barok kawai. Tus ngau au ble ya kajing ruai kajong i. Ngadawai ngapa ni kene barok ha ka kerteng kajong Jesus Kristus sebab turai. Amen. Ublay nakam ta kaburom jang u. Amen.